kanus nem kabiang phaban yalang samla nganong biang kanus nem kabiang phaban yalang samla boleh perlu ngare samla Christian Counting nak operational matang ini keren ha ka panggal kata panggalong ke ba kham sno chitia kandian dari kalong ke pang ke ba koridor ke ba konstan ndo kata bahkan ke x nem ke ba don kam ban yalang ka ba kambiang ban yalang samla don arjat nak bentaki balik school ba nak bentaki betrei belal ni ki bare mentang ini keren suban kong nak bentaki kena ki balik school perlu bi lada pidang don ha ka senam ka ba chapo arthau lani pidang lek kelas 10 lani kelas 11 kelas 12 ka khampai pi ngan ong bang sesien pan kan tat na ka jing lang samla namar bleng ngan ong pi kam de namar ba ka jing lang samla ka bas niu henry bani lang samla hapo kan ni kerta hapo ka jat beriu jingi ka long ka bas niu mar blei ngan ong pi hot sekiwi jat beriu ngam tip oh henry hapo ka jat beriu jingi abangai i ngapet ka long ka bas niu balik ban kong pai yang ini kan serang hapok aja berjingi lahikai lupai ki ini ban nadu na ye ban burom ye kong ban burom ya ki parakan thai ki men kan thai ban pelong ki kita ki siem na ka banta ka jingi oh namar belen nadu bakhan nadu boyo kon kan thai ni to ya risa yo kon serang meli ka subiang tangkem tu ka kan thai kalong ka bokordor na ka banta ka jingi hapok aja beri kucing hadu kata-kata bala dangi lang samlaru la bala dangi lang samlaru ni pelong ni sngau ba kalong ke badai ban kau ngui ka kalong ke badai ban syak paniat ka kalong ke badai ban sengap ya ka ban buram ban i ya ka ban habongong i kam dei ba i ha ka start han rebu i be kum tu Henry ladangi pulipat na ka Bible ko kumno wan aya ka danut ha ka kanthai ban yo ba ka yo dong ban yo ro ka jing khlan ka chompi manta ladangi pulin na po ka psychology sibun ki ko psychology ki banga nyau bar bar ko ong ba lada pi burom palat ka kanthai pi it palat ka kanthai pi kro palat ka kanthai pi penjem palat ira di ha khamat ka kanthai kan amnang ban burom pi manta lada ki khna samla ki banang le hapo ka school manta hapo ki kelas 10 ni kelas 11 12 po ka jingmut perkat kadang lung ka jingmut perkat kadang lung but kejing ibrit ha kejing dai samla kejong pi kawan ra ke kulumar kejing perkat ha kejing perkat pi menang suban pulikot pi menang suban le ya kani kita ban pule jimut ha ki ba bahana ke mata pi ngaru ngong pi ya de ngalangop ya kitu ki por ki bro kan mau itu pi ngono mai itu andai ha ki por ki ba ngaru kadang don ha ki por nglem no kam don ba pi pesneng anh siêu hệ siêu san cùng tôm sụt thảo rồi mà nằm vào cái tịch bọt làm bắt tip ha cùng tip mata te nak mata ki perlu ki pepe ka pirajnat aku aban aja mut nak mata jeki ba kam long ka ba pe anong ip ka ba pi ple jmut ha ke jing pule puson ya ke jing pule puson ya ke jing pule ngidan kam sibun ki IAS ki brio ki bakrau ki bas nang ki batibet hapok ke jat brio jungi ngin kam ban pilong ma piken ki ba perlu ki pepe ka pirajnal ban yang hapok ko nong rim ban long ki start ki banang ngin kam sibun ki bri ki start banang hapok ka jat bri ko jingi hawe hasngi ngale chapok ka nigrim hospital haga ba oi perlu jinga u pang te kidan sibun lang kroi kita ki kenthei ki bayulum ani ngin ila kumno ken ba bom don rabaya rab namar ba ite para kenthe sudah baya bit baya tiam ta uba udeng ro baya liskur hire tepet kene ke jinga ke nying senrang ngilong kinang nginong ngilong kita ki ban pet ki ban ri ki ban sumar ni hab dong kam ban pen start yeldi ban penang pen start yeldi lada pidang le school shwai ke jingla slam pen le jimut shwai la ke pen biang shwai ke bro te sapet pat ya ke hadir hapu namar ba lada pi tebe kan thei kan tebe kan pet na pi lada pi tebe ya ke jingim ke jong pi ya ke thong ke jong pi ki kan thei kin sa tebe pat de pi henry matangan ong pi pat hadin pat lada pila dap ka solve le ne ha kapor ka ba kat kam ka jis mutu ko jong pi ma andai long hadin ma pi pelat ye ka arpois nam kala kambiang hi na ka bata ka jong pi ha ngam kali ksong ka kum ka jis mutu ko jong pi andai na mar ple ngai i pat ya ka wei pat ka jing menta uwei u khna upule kot na do dangret hadu ba udadap life science nem upas ya engineer bat upas doktor ni upas ya kata ka pos ka bahe uyo kam sarkar ma tahu ong tong ngin ya langsam lano bat ngin ya langsam lano bat ngin mat ngan seng no ya ga yang sem uwar kan thei bat haba uwar kan thei uyo bat ya ka wei ka thei ka bala dep sang keleng sudong ka perthei pule kot kam ju pule bah ka shule kumno henry ni kan thei pat
anda kalak ngi ay kini senang ki bakam kai baro namar bakai I pat ya utei ha utei don kalawai ha utei don ke jemut ha utei don ke jingim ba ul adon u kakam start u balului u ba kale kaile ban kumno ban penbit ban penshop bi u bat uniu serang usngo baka I u usngo baka namar ba umnang ban wat chawai bat u ngop la ngop no ka bat u I la ke I ka kene kalong ka bakala husiar pa namar ngam bisari no ino nga I baro hari la uperlok jinga u bas ngam bi ka phira channel ulong ba kwa yu bau nyo ya bunga kwa yu bau nyo ya kan thai ka bahana ka mata jungo ni long ki ki badap da ki jingduna ha ka jigim jingi ho nga sungu tho ya kata han re wala kata ni persang pat banyo ya ke bahana ka mata ka jungi na ka mata ju piru ki pelok ki ba pet ya ka phira channel nga kam nga kwa pi banyo ya ke bahana ka mata ka jupi te ngap khai hi han re long hapo matrik le ne hapo 11 sepo pele jimur shwa ya ka jing pule be se ka thong namar ba ki kenrum ki kenram ki ba pin ye kendo ha ga jingi dei samla ga jepi kan penra ye ga jingi kan keta ye ga jing mepi dan ki produk jenga hadu manta ki bangile school lang ki mile school shu ki pep school no lang ki pop ki point se ka dikor se ka jing rompong jaga ni ka pertai namar bale ki syashet akan thai ha ka port beda gidang ilang samla ka jimut ji perkat kadang lung bar gidang fokus palat ha ka thai hadu bakim sungthu ye ka e ka bajana ka penta ka jing ko jungki te ka bhai pi ban ya seprang haka jing imbo jepi handai long pim dei pat ban Islam palat ne hadin por pas kasol ne pisto pidak pat wesnem persang no ban ya lang semla namar ba pim la ban ya lang mata pi yo no iko pi tho no bat ka kata kam la ban long haka jing imbriu jungi pi kham tam pok ka jai jing ya lang bat tu ya lai bitu ya lang bat tu belai tu pi hab don kam ban mat ya ka jing im ya ka jing ketang do not kalong ke bas tanat ngaru ye ke jing tang donut kata kalong ke ba dong kamban sung thu ban yo ye ke jing start ban yo ye ke jing thiang baga jing im jupi kan don jimut kan thiang kan ha ke jing ha ka hang ne hasla perthei han rei ba phim dei bat ban sha pen bit ha kino ki thei ki ba kap kai na ka mata ka jompi te snap khai bhai li mantangin keren pat na ka mata ki samla senrang ki ba dei ki nong rap bat ki ba trebela menta unong rap uran kam yo unong rap ban rap balada ulat temen la sai mano ban peju kasong api kan mata pidap khat pra pidap at post nam pila sung thu ba kala biang ipi kapor ban la samna le ban pej shino kala biang nak pata jupi namar ba kham tam namar ba kiba repat te kidun kam hi ban ya tho koloi ne ban seng no ke yeng kasem kham koloi kasa kata kasong kamon jupi ari long ba ngai barbor kino rep ki kam yele ban yo lok koloi no namar ba ki pekat lanu bagi kunski na kin dang red bat ki pat kelat temen bom don chu baterai bakta te kabhana ta jpi kasong pat ha ka jing smuthu ujung pi ke kabha na ka mata jpi han yele barbor ban yo ya ka kan thei ka babha na ka bata jpi pe anong pi barbor pe ala philang bat kawi ka kan thei pi smuthu ba ka kan rum kan ram ka ya dom si phang ya long kumno kam i kam buro mi pi na ka mata kumudi kan thei ka bahai pi kyat pi ka ba pi long kumno ngam smuthu i pi lara kam buro mi pi kam i pi wadi kan thei ka ba buro mi pi han rei pi tip ba kumno ka kan thei kan buro mi pi pat pi dan kam ban pe ka phira channel namar bale ngisngu kan hang ni barbor ya ka ba ngidon kam ban kren pe tin jung beli ko ong ba wat ai hak ya ka nut hak kan thei yo ka yu dong ban iro ya ka jing klain ka jung pi ni keren hang ni barbor ba usin rang ulong sensyar ong genesis usin rang ulong ukerat ong ka kitab estar usin rang ulong u kli jung ka yeng ong ka chi cha ki episode usin rang unong u page unong khmi unong petin lanti ong ka kitab Joshua ki chi jong u Petrus banongkong te pidong kam ban sung thu ba lada philang bat kan kan thei yelang bat kan samla phila ban yo haka ya ka jing tengen ya ka jing sup haba sina ya ka haba thau haba ubele ku thau ya ka kan thei thau ya ka ban pelong kanong penwit kanong pensusi la ni kanong penjenjar haka jing jong usrang kanong petengen ui ba sungsi usrang usungsi bu thau nam ta kan thei ban long petengen yu lada phi sung thu ba kan samla kan thei phi ka penjenjar phi ka pen plumar phi ka pen king kle phi hadu kata keren ya ka daga jing bayi ngam sutu stau kan ni jing lang jungi yele man pen bha dwai ubele anre la ka long kumju kumar kam i pi kam buro mi pi ka bha pi kian na kom kan ni kan thai wat ka buro mi pi ban re pi dan kampat ban long upstat kan kenang ba pin yo ya ka burom jika kamut ba pi le bi ban sukro ika ban yam ban chu long jam ngiu jam daw kam nang ban i ka kan thai kam nang ban i ya kum bitai senrang kan thai ka i senrang upstat ubodon ya confident ba senrang ubodon ya ka main kumba hikai tin ublei urang ba ukli unsar unok kadar la pim sensar kumno ya thai la pim don confident la ni pim don ta kaman ban sensar ban yalam ika
kata kalong ka banu kam kenya ka jing emu jingi syusyu ngan ong epi baik ya ka suk ulong pri ubetiang prom ya utrai namar dan sibun ke jing ku is sirak arpon riu at kot ba utau pri ubetiang prom ya utrai ya UNI katengah kababha bat kajing em jungu kan sa im temen cucu long ba dan si pun ke bangi keren ba ke lada ubriu ununu senrang ukan mau barabori uble un sayo ya ka kantai ka babha na ka panta ka jungu kan mau yu uble ha ka jing mu pi pin sayo ya ka kantai ka babha na ka panta ka jing mu jung pi wa juk slai pelat ke ka bajai pi lat bat kado kantai pun makam man ku slai pin sayo hi ya ka kantai ka babha na ka panta ka jing mu pi tel si pila sung tu kan no ka senam ka teh kumta ku boleh jubon prolog ngang resum laksan skalting na ka apira channel